parlok ha ka ban kong so ban ngo ayu belai ha ka ba session padula panisham yang ipi but kum joring pai pai we ti kum ba prophetip ha ba ha kini kita yo ki baladam hadin mangila dapat pelajari ke video jong kongkong membayi wat ki para ki balaja kumbala kat saus nami klem slam da shau ble rasngam ya ki jing doi ki jong pi pai pai ya ki jing doi jong kongkong but kum jori para paro ha ka ba khadu ble la panisham yaki bada kalong shisha ke ha ka bor ka phla ko jong ble ka ba kum gi bre ya kum gi ni jing jang gi chui tang ki film hari kala ulong patha ke noy lo cham chung para kasih ki chongi ti hadin ke je kedo chung si para ti kumba pro pitip apa ngi ko ar bukan ya pam jalang ti dasisha nagaleng chung minta kana pelanggan ti bali ya kendo yaki pat pet ha ke pat